ikubok bubnya. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ulalej banyashim benta ha ka G7 Summit ha Hiroshima Japan mentagasengi. Lapadiang sungbaha ya da Menteri Rang Badu Keri Japan Fumio Kishida ha kene ka jingelang Modi bat Presiden ka US Joe Biden kile ai khublei markeliang bat ha ka juk kopor Modi ula pelong ya ka jingekran bat telok ha padeng Menteri Rang Ba ka Japan Presiden ka South Korea bat Menteri Rang Ba ka Vietnam. Haka jingelang Menteri Rang Ba ka Japan Fumio Kishida kini ki arngut kinongelam kili taisani halo ka jingpenyar ya ka jingedai lok apadeng ki India bat ka Japan habaro kiliang kentup ya ka khayi ka pateng kayo ka kot bat ka kolshor. Katkum Menteri ka tenat ki kambari kini ki arngut kinongelam kili taisani ru halo ka lat kilenti banyatrei borba lang na ka benta ka G7 bat ka jinglong Presiden jong ka G20 bat ka jingdon kam ban pensyai ya ka sur jong ka phang shathie ha ka perthei.